megalayapost.news. Ke HYC Northwest Khasils District Mentarasngi kelakentu ya borok kinang aikam aijam hakjela laki dei ki kontraktor ni krishmet bagi dei ban pai khmat shwa syakitrai muluk kitrai jaka lada don kino ki kambelasngi khnang bakani kelak penyada nak jingwan besuk kli ki barjela hagi kambelasngi beper hakjela Meghalaya nak kaliang unong ilam ke HYC Northwest Khasils District usamla syambo langren lakentu halor kini ke jingai kam aijam ya kitrai muluk kitrai jaka kade hadian ba mentarasngi na kalian geseng kelalai ban khanda labor license ya ka wei ke jing pentri ya ka residential school belatip kum ka GNV haga shnong Mount Lintriang parkai ke ba pensumsi ya geseng kolong ba umdon setia uweru utrai jela bateri bela hak te kam bala lapat hadu arfla ingot ki barjela ki belayo lat ban belasngi hak te kam mentakasi ar punderitorik Julai arajar sau nagalyang jongi kum ka New Trap Youth Council jong ka Northwest ngingi don menta hakane ka Chinong Molen Triang Eastern West Khasils District ngi don hakane ka karon kawe ka jing tray ka badai jong ka GNV ka balong ka residential school hangne te kai ka ban nagalyang jongi kum ka seng ngiwan ya ka ban poi hakane ka jaka ka intention ni ka jingpu jong ka seng kalong ba kumbangi ngi ju le na ka por but ban pet ngor ya ki barjala bat ki weipat ki bomde na ka jai new trap jongi ki ba persang ban wan na ka jaka sa weipat ka jaka khamtam ha ka bakum kane ka por khamtam ba kari Bangladesh kari ba don marjan bat ka jela Meghalaya ka jongi ka dalong kari India ki don ya ka jiki bat ki babun ki kiwa po kane ka jaka ka jongi bat khamtam po ka state Meghalaya ka jongi te hakane ka por nakaliang jongi hadin bagi yo jingtep bagi don ki Dakar ki bawan tri hakane ka jaka te nakaliang ka jongi kom ka sang ni pentikna ba barok ki Dakar ki dei ban long ki nong snong jong ka India ki bodon ya ki kot ki sla ki ba pensisha ba ki dei ki nong snong jong ka India bat abaki wan sapok kane ka ri ka ba ka jongi hapok ka jalam klia ki dei ban biang ya ki kot ki sla kat kum ka jing tha jong ka sarkar bat ka pang jong ka labor department te hakani ka khlimat ka pamata na kalian jungi kum ka sangi lalap ba hang ni hapok ka snong mong triang kani ka jing tre ka dang ya sat ki nong tre Dakar ki don boro ar flaingot kum bangi lap menta bada hadin ka jing pej ka jongi ki don ya ki kot ki sla ki babiang te henry tangkuai ka ba na kalian jungi kum ka seng ngi kentu syaki paradok prasnam ki bolong kinong pentre yagi jintre ki baper ki bodon haki jela ki bodon haki jaka ki baper hak district ke jongi bat kerpang jong jelahi borok kowe baki kam ki ba mangi u paradok prasnam let's say ka kam ban snaying le ka kam ban klek simen ban tre ki bakum ki jintre let's say khasir udang la dak basuk tina kalian jongi kum ka seng HYC ngisngo ban kentu yaki paradok prasnam ki jongi ba haba ka jingtre gedang la dau khasi kan baha ba pipi dei ban ai dau khasi dei ban ai lat than ya kini ki Dakar nomor ba ngitip hi ba bon ki jingja na koi ka jaka so koi ka jaka ka ba kini ki Dakar ki wan hakani ka jela ka jongi kimdon ki kot isla ki ba biang kata ka dei ban nagalian jungi kum ka seng ngi jubut din na ka por sa ka por badda ngi kran sai hawai nagalian jong ka sarkar ka khang persya yangi bangin pej dan ingin cek iki kot kislah bade bat kini ki non tribal ki khar ki batre ki bawan na bar hande nagalian jungi kum kaseng ni kran sai ba kumbangi ni la IT met ban mensem na kam ta ban sekri ban pentikana bangi yada na kam ta kari bot kejai beru na kejing wan year telap ke jong bar jela ban penlong ingi kum kejai beru rit pai na lor bangi la rit pai lupa la dangi kum ki seng ki don hapok ke jelam kelia ngingim la e ban pej ngingi long tang kinong pej kai let's say yenungin keno la sai li singi te kane kade ka khubor ba sai sakito ki paradok prasnam ki jongi ki baju ai tre ya ki Dakar ba pinsong bha ya ka ban ai yo khasi ha ba ka kam ka dang la ban tre do khasi balengin ai ya ki wipat ngin nam dei ban ai lat nomor ka long ko ba uni Dakar wan kini ya ki kam ki jongi te menta kasi na kalang jongi ni lap ya ki Dakar bar ki Dakar ku mangaong ki don kot kisla te hendreng mahampat ba na kalang jongi kum kaseng
nginom syak dalalay ladang ngim yo ya kikot kislak bobyang ban penti kena ba uday unom sung jong kari India bar udon ka hok udon ka certificate ba ulak ban tre hapo kani ka jaka ka jongi ka bari ka beri new trap ka jongi Meghalaya Post.news